Namar ke jingsa jam jong ke sarkar Meghalaya kala penlong ke sarkar Assam bakan yu roi dak ba kam sngap ni buramshu ya ka juban lam ka bakilai te apreng ki arjala ha ka bai de ber ki kam roi ha ki thain khap put ha blok tu UMDC kamauti uba Charles Marnga long ba ka jimbam buram jong ka Assam ya ka sarkar Meghalaya kalawan ja mantak step ka kharwai tereng noi wing ha ka ba kila pli pai ba e ka studium ha omlaper ka badai ru ka jaka ka badan hapadeng ka jing kan at khaput Hakapor khandai ba jem step kidan kinong song snong jong ka snong umlaper jong ka right nong tung ka bahap apo ka blok tu ka bahap apo ka disputed ban ngalayo ka jing tip manam step ba nakaliang jong ka sarkar Assam kila inaugurate kila lumbreu ban plino ya ka stadium ka bakila shna brosh kata tekalong ka ai ka basungsi habang ayo jing tip baka don kum kata bat marmar hi nakaliang ka jonga ngala kontak yu chief minister Conrad Sangma tenai nga klem yo ban ya kran nang baka phone namar ba u klem pick up ya ka phone te hadin si phangar phang ngala persang ban kontak yu deputy chief minister ba preston tensong ban ya thu alor gani ge jingja bat ngala ya kran ru bat I deputy commissioner jongka Ribhoi district ikong RM kurba bat ga jing kran bat I mairu ilai thu shai ba kaladon ke jing ekran hapadeng jong I bat ka deputy commissioner jong ka Hamran West Karbi Anglong haka arpen reutrik jong benai Agos jong ka negasnem hadin ke tu ke jing ya kaja hang te hom laper bat ka basungsi kalong ba ka sarkar Assam ka ile persya ya ke jing ekut ya ke jing ekran kadon ka discussion ke jing ekran hapadeng jong EDC jong I naribhoi bat EDC jong ka West Karbi Anglong ka arpen reutrik bat hakata ka jing ekran nakaliang jong ka DC jong ka West Karbi Anglong Hamran kala mention clearly kala ong ba we should not take any developmental works lane ban keep maintain status quo kata gede ke jingkren ke jong ka DC na po West Karbi Anglong ngai ka basungsi pada kalong ba ngilayo jing tip ngala kali susu manem step ba kini ke fencing ya kata ka stadium hang te hom laper kadon ke jing pentrai ya kini ka fencing ru hakini ki sengi peladap bat mendag sengi kila ada ban pli ya kini ka stadium da UMP jong ka Karbi Anglong tengah penpau ke jing persyajur ba ke jing condemn ya ka sarkar Assam balai kambat ya ke ai ke balai kran balai se kani kala banlong namar ke jing syajam palat jong ka sarkar ke jongi ka perlong ya ka sarkar Assam baka not ba bantur syakman wadadin meladap menyekut bat ka basungsi kalong ba kinong song snong jongi jong ka snong hang te hom laper ki penpau ke jing sngau diau ka bakrau namar balai namar ba iladap menyekran kidon ke jing sngau rem gum kinong song snong habladon ke jing yekut ba ya ki developmental works ya manta support on sang ye shwa kat badang ya ke jing ekran ban penbet ya uput usam te hadin ke jing ekran mane bat iba prustun tensong deputy chief minister jongi la ong ba to ngan persang ban ekran ya kene ke kam ngan ya ekran ya kene ke kam te ngam tip kumno ka ya tenrai ya ke city ngala de ban tho mane show chief minister Conrad Sangma ban penpau ban intervene ya kene ke jingja mane ke sengi tenagaliang ke jonga ngawan khanang hang ni lengba jong phi ki parlok ban gerpat ya ke sarkar ngiyo I ke jinglong jablo ke jing sim sting ke jing bom sim khia jong ke sarkar ke jongi kat adu ba ke sarkar Assam kayo ban wat ban inaugurate ya kene ke stadium kalong ke ai ke basungsi te komunong mi khmat jong ka mau hati konsumsi ka bahab ban pej ban khmi ru ya kene ke blok tu kene ke snong laper ngapan pau ke jing sosi ke bakrau ngapan pau ke jing saudiau bat ke jing bitaru babalai kene ke sarkar Assam kale don bor hadu kani kapan perkhat ya nga le se atau don ke ai shalandan habana ke lang kinong yalam ki jongi ki badon ha state government ke jongi ha ruling side ki mongi ai ki jingja kinangja na ka wai ke sengi ka wai pat ha ka bagadon ke jing ekran ba maintain ya kata ka status quo bat kum balong mentali le ngila ekran syai bat ka DC kala kran syai ba ngimpat day ban pentrikam ya gino skim kat ba mangipat nang nena Meghalaya ngin kit tang uway
upos elektrik rumlang. Wat kumbolong mentah kadon ke JJM ke skim JJM ru. Kidon ki jaka ki bang ngisya pentot nang teh blok tu. Bat kiwai ki skim. Ngim yo alat ban pentrai. Rekat baga asam hadu ban inaugurate ru ka yo alat. Tikalong ke ai bas ngusi bat lang bajong pi ngagar pat yo chief minister se chen pat nalor ke thi ke bang lat tho. So deputy chief minister ubade ban pej. Kumu bakli ke ne ke kam ban penbej yo put usam. Hagane ke jala ke jongi. Ba pide ban ya kran mardor bat ke sarkar asam. Bat ke sarkar asam hi. Ya ke ai kepala deble ke haban pensyai ke haban mi syakmat ban ya kran. Bat sakawai ru ngakwa bakini ki jingja kim dei banang jasu. Nang ni syakmat kat bangidang penbej ya put usam. La dalong hagane kurkam hi ngi yu iba. Ngim sonot ban sanya. Ya gani ke sarkar namar belai namar ba ke sarkar asam ke yuraj se gade ke jing sajam jong ke sarkar jela ke jong kata gade ke bang kwa ban kran hagane ke pon ba gade ke khubor se ke sarkar bakan shim gino ki step but immediately hi kan yele ban shim ki steps ban kanom jasu kum kini ki jingja pi ke jing shna ni stadium kala kila shna mentala katu kat nesnam mendai bagi dang susna tienrei pi ya kata ke jing shna hagi snam gi baman suang yam da ong than namar ba both side Megalayan Assam kadon ke jing ekran ba ki developmental activities ngila banwan ra both side Megalayan Assam te ka sam kelasna tienrei ke ai ke bangamot banong kolong ba hadin bangila ekran mentake ma hadin bangila ekran menta ba ya menta support kat dang baik pot baik sam ngim la ken ban ra no development hang te blok tu tienrei ke jing shna ti kila shna la kat tu ko nisnam la kampun snami